Ka Rusia ka kentany ba ka lahir tma ya kadukan di dawai jong ke India hakanong ba Kiev ka keno ba dai kinam ding jong ke Ukraine ka embassy jong ka Rusia ha India kala kentany ya kijing keno bala penmi da ka Ukraine ba unam ding jong ka Rusia ula siat ya ka yingbu dawai jong ka company shna dawai jong ke India ka kasum healthcare hanong ba Kiev haba jubab ya kijing keno jong ka embassy jong ka Ukraine na kaliang jong ka Rusia kalaong bagi sipai jong ka Rusia kem siam la hiertma netmu ban hiertma hakine kisngi baladem kaja kabu dawai jong ka kasum healthcare haga banta basyatei jong kanong ba Kiev ka embassy jong ka Ukraine ha India kala keno baunam ding jong ka Rusia ula siat ya kayeng bumar jong ka kasum ka company shna dawai ka bahe jong ka India menta kasngi unam ding jong ka Rusia ula siat ya kayeng bu dawai jong ka company shna dawai jong ka India ka kasum ha Ukraine kan ba kadang kam ka jinglong perlok ba kerpang bat ka India ka Moscow ka tmui ki kam khayi jong ka India da ka ba penjot ye ki dawai ki bala tmu na ka banta ki khna bat ki teman hadin katto kan nesngi kate ka jing sha thombor na kaliang jong ka Rusia kala penrem ya kate ka jing keno ha kasngi thodeng ka embassy jong ka Rusia kala ong bahagine kisngi baladam kiling sun jong ka Rusia kiling sun klembriu bat kisipai misal kila ther ya ka karkhana ling sun jong ka jaka shna ling sun jong ka Ukraine kijing te jong ka kat ling sun sipai bat ka jing penbhai ki kaliling sun bat ki UAV ba pher ka embassy kala penram ka jing batai ka balala banlong halor ka ne ka jing ja kalong ba wene kinam ya da sun jong ka Ukraine ulaha pa ka ying bu mar jong ka kasum healthcare bathang ya ka kala ong shushu ba ki jing ja ki ba kum kine kila jamen shua ha ka ba kiling sun jong ka Ukraine ki bom syam lala ban siat ya ki thong jong ki kila ha pa ja ka sor namar ka jing pentre kam klem la tebet ya ki tiar le kai elektrik unong mi khmat jong ka UK ha Ukraine Martin Harris ula kren ro halor kate ka jingja ha ka jing tho ba kerpang jong ka social media da ka baong ba ki jing hiertma jong ka Rusia kila penjot ya ka jakabu dawai ka bahe ha ka nong ba Kiev nrai syam la jar kerteng ya ka kasum barula kedew ya ka jing sha thombor ka bala penlong da ki drone da ki misal da ka ba kentai ya ka jing keno ba ka Rusia kala tmu ban thombor ya ka jing te jong kiri pai pa katana trekam jong ka Rusia kala ong bah ka por ka jing trekam sipai ba kerpang ki sipai Rusia kem syam la thombor setia ya ki jaka jong kiri pai pa kala kenoro ba kala long karukom jong ki sipai Ukraine ban pendon kam mi ki tiar ya da soin meneng ki tiar pen heroken ki tiar siat bat kiwe ki tiar sipai ha ki jaka sor da ka ba pen kam ya kiri pai pa kom kacing da breu